ka jingjia ha pahalkam kalapan kenyuri ia kari India hi barok kawai badwad ia kaperthairu ha kaba ki erang kilanut banshim ya kajing imjong ubriu halor ka nongrim jong kajing sneuniam nasibon ki jing yathu jong kito ki balaj im na kasuloi baklan bor jong kitai ki erang bat khamtam na kajing pla jong kalong mi khasi kabalaj im yaladi nakti kitai ki erang kapau shai ba kajing le herthma jongki hapa halkam kadai kajing penyesut bat ban penyelek thma hapdeng kekan hunniam muslim bat kekan hunniam hindu lani bat ki waipat kani kadai kajing mut jing perkhat kabopo jaj hadu kata-kata hakaba kum ke India kabadai kari jong kajing lajlut jong ki jingit nyam baper bandon kum kini ki chitnyam ki bashim ya kalong renyang jong ubriu tang namar bakim dai na kajuk kanim kani ka jing herthma ki erang ha pahalkam jong ka Kashmir kam shemye pher satya na ka ei kabalej herthma ki Hamas ha Israel ha ka hanyu tarik urisau arjar arpulai hanrai ha ka tei ka jingja kadai ka jing penher kput ya upai lang ka Israel katba ha kani kabalaja ha kani kasin kapan i ba kini ki shitnyam lani ki erang resistant front ki kwa ban penyap ben ya ki waipat ki jatnyam kani ka jingja kadai kadak jong ka jingma ka bakrau tam ya ka jinglong jingman jong upai lang kani ka rihi barok kawai namar ba ka India kamdei ka ri jong kawai kaniam hanrei ki don lesi da kisba bat ki hajar tali kiniam namar ba ladadai muslim ru udon yala ka jong ka kunhun jong u ladadai hindu ru udon la ka jong ka jingye pher nangta ki don sashibun ki kristan ki sikh ki buddhist ki parsi ki niam terai hala ki jong ki jela bat kithan bat kumta lada kadon ka jing thmu ban penim tang ya ka wai kaniam kumta kala dei ka wait lam jong ka jing ya umsnam ka ba ap ya kani kari India ka bayar ngim tip ya ka ai ka jing thmu ka badon hakinong yalam ba hakli jong kani ka sarkar BJP hanrei ka jing shisha kalong ba kini ki shitnyam ki dei ban pendu jaj sisindon lada dei ha kanu ka kanhunniam ru namar ba katba kinang khlan bor kumta kin sayu roj wat ya ka perthai hi barok ka wai bat ia kani nilayoi langba ki kam pentrim jong ka Taliban ikam erang jong ki Al-Qaeda bat nangta sa ki kam shirkhai jong ki Hamas bat kumju ki ISIS ki balami nakini ki jing sneu shitnyam naki ei ki bapau hakini kisni layoi ba ka sarkar Pakistan kadon banta ban penshit ya ki tei ki shitnyam bat lada kalong ha ka tei kadur ka tei kariru kan sajot thiau ha ki jingile persyaniam hapdeng ki sia bat ki suni bat sakiwai ki kanhun ki ban tar langkhot langkhai ya katai kari muslim